Kum shibenta ban penslur ban ai mensia miki kun samlai lekai bakin yo lat ban ye lekai ban pen I ala kisap ye lekai ka jongki ha ka jingi lekai kin jat bol ka Umling Sport and Cultural Club henen kasngi jong ka khatndreu terik ubenai leber arajar pusau da ka jingbei pisa jong uwei nek samlai yu blatep keteng kum Rockland Marbanyang kila pli pada ye ka lempung ye lekai football ya ka blatep kum ka knockout football tournament arajar pusau ya ka bla penilai kai ye kani halempung Hamadan Shnong Umling Haribhoi district. La ban sakhi bahaka ne kelempung lawan bani shimbenta daki arpenduteli ki kenhon ye lakai football jong ki shnong baper. Bat haka ne kelempung la buru ki kusnam ka balai pau hajar tingkai ki la du bat khatsan hajar ki bawan baar ringkat bat ki trophy. Ki arteli ki kenhon ki bele kai haka ne kesngis dang ki kentop ya kalenti jam football central Nongpo FC bat ka Umling United FC wat laki samla nongi lekai football kim pada biang bha haki kelan men henry la ban ong bakirang ye lekai ki nang bha ban ye lekai bat kapen internet bha ki pait ba ki bawan ban sakhi ya kane ka jingi lekai football ha Umling Ribhoi district. Ha kane kasngi la wan ban play pada ye kane kelempung da uba people thank you uba de president rangba kaseng RBYF seng keme kum ukongsan uba mebon lingdo kum usembut kongsan uba Agustin Walang assistant rang basnong Umling uba Jason Lennox nong rom president Umling Sport and Cultural Club ki riu rang ba kate kasnong ki paj ba ki blawan man penshit pensngan ye kate ke lempung na lor ki wei dia haba ajing kran na kalyang uba people thank you ula ai ka jingi ro ai ka club pat ula ongru ba ka jing penlong ki bakum kini ki lempung ka pelat ye ki samla na ka jing sneu khamtam bakin lat na ka jing di drugs bat ki wei ki jing sneu na mar ka jing ya kha jong kite ki rangi lekai kite ki atli ki kenhon kila yo ban tap mar shigul bat ka blap penlong ye ki referee ban pen lekai da ka tie breaker bat haka bakut ka lenti jam football central Nongpo FC kila long ka nong job ha kate kasngi ha kate kasngi la yo ru ban pelat pet ba ye ka lucky draw do ba people thank you but ha kate ka lucky draw kila buru ye ka kali alto ha ka first prize but san hajar tingka ha ka second prize but lai hajar tingka ha ka third prize but ye ka result an pen khalai ha ka ndir terik ubanai ye yong ka bade kasngi final ya ki paj ba ki bamshem ladan ha ka te kasngi kin so bha ban pet ye ka result link ba ka YouTube channel coming soon link do official but an iPod tang sansi ki bade no sip bakin wan ban share mi ki prize ki jongki Sengai hagaway ke Madan. Ki jingi lagai football hang ni ki don ha ke Pok Madan Umling. Hang dia larangi ekran ha bangilit school. La kadon ke tim lenti jam berkeni ke Umling. Ki don lesi na pleng jumpi jom ke Umling ki lali school tang hagaway ke Jaka. Hang hadin kata ke jingi school lesi kimi akan du su lembah kini ki tournament di bala penyak daki klub ngi juya kendu perlok ngi itu bat ngi juya jan na kapor kapor. Kay kabalon ke kubuan na kaliang jongas ki klub per jong ke distrik Ribhoi ke jungi kalong banga klepat saki bakin nam penyak ki tournament ke bahe hasang bat haswa namar kumbang ngiwi menta bon ki tournament ki penyak palat di silang
ngi kena snong hi kim jiyo lak su ban peni ya kasap ke pom ke jengki kinu tournament ki bagi klub apo ribo district kin peniak hari ki peniak iga live ho hajar sepo ngi bagi nong sim benta kidehi na po ka snong ka thau hane para marjan jo ka snong ka thau sisin la palat ya ka prize ngi bangi sang mentit player ngi thik ki player na ba ngi thik ki player jo ka SPL bagi wan la kai na klub jungi nama ngi kwa e ka jingjo hang ta kai ka pau kano ka snong ka baklan ya ka pisah tengka kano ka klub ka baklan ya ka jingpen mi ka pisah tengka kata ka klub kadon kelenti ban job hande ki kun samla jong ka snong ki kun samla jong ka than ngimyo pat ban peni ya ka sap ka pom ngai ka jingero ya ka Umling Sports and Cultural Club ulang apa kelas kalau sini kelenti jam kaban pelong ya ke tournament ke balai pu aja lese ha ka juk mentang yong ke barit handai kalong ke bahe pat hangi ki players ki basong ha ki snong kendong ki bangio lat bangin yo ban perform bangin peni ya ka sap ka pom ha kemat ki pajba ngim sim lakut ngide ki nong yalam seng ngim sim lakut la susong tang ha kam seng hani pai kemat ru kumno berkentiu ki kun samla joga district ngina lai tili ki seng ka KSU ka KHP bat mangi ka RBYF ngila thawi ka club ka bangitip kertan kung ka Riboy United Football Club ha ka jing temu ka jungi ka longi ki pun ba ki player hapo ka district ngiyong bangin ai ka lat kamai ki lengba ka baka sangi ni club ka jungi handai ka first attempt house nam arpu way jung prai match ka bagi zang ngi sang sangi ka ni club ngi ka jing temu jungi kalong manwara tangi ki players ki bana Riboy district ngi sim ki players na Riboy district na ki jaka ruper ngi penyawan ra akawi ka jaka ngi pelong practice ki trial bag ngi semi madan ki jaka ki bakhot tournament ki wi snong handai man ka balakai but man ka game ngi rampa ngim ju job ka wi ka tournament ru te kawan kami no jika poi no kapor kabala ngi khot ki player na kena boy tawan la kano me na tim ju yesu ye me saw haja lane san haja wayu player wo pau jong di district Riboy kim tre wo su ban ye kai na ka club ke jungi kadau kalong ba tang sui la kai na kadau na ka Riboy United karem no kadi club ke bejendau kio tengyong nginam ka man create ya ka brand name nginam ka man ora ya ka nam jong kani ka club ka bangiseng mangi tengyong ngin thet lang ki players ngidon ka pisa ngin thet lang ki players ki ba kampau jong ka SPL ban nabar jong ka SPL ngila sang man thet bat ngi mentah kisnem arpu way arpu ar mentah arpu lai bat kumju kani ka arpu sauru ngina long sakmat kawai na pengki club ki balong sakmat ngila poi semi hapo kanong stoin ka balong kharar haja kharar lak ka tournament ngila poi semi final hapo umroy ka balong haka arpu lai trik ban hamang ka game ngi ba kani ka club jungi ka kiu handai nginam la pat ban besar ya ki player ki banaba ngiura ki player nakal kata armut mana kani ngilut khak pra hajar ya we player nalor ka by flight ke jungu nalor ka by sa hotel ke jungu kamu la ngisi bikin langut ki negro ki bangi wara mengi ngilut kumparat ya ka kendak ndru pu pra hajar tengka haka we ke game kai ka bang akwa manong sepi ban hamal la ka tournament ka bang akwa ban ra kubur kalong ba nginmi para mangi nagisnong nong kendong jungi ki banuan ya kun na kani club kumba kalong hakajuk kementa long jason mene baka football kam disu ban peni ya ka talent ban peni ya ka skill tentang na kadau bapin baha ka met ka phat pin long ki briu ki basai baklan hanai ken mau baka football ka le ka lat kamai ka ji hakajuk kementa haka arpu ndriu tarik harsan tarik ngindon ka semi final apo nong stone haka arpu nyu tarik rungi dawa ban pelong lang no haka arpu nyu tarik in summit perhat dia way player baduna tam ngi sis poja tangar skium sa tak simit unsa bangi hanong stone bad unra arpo ajar player baduna tam kabangi ngisil kamal la nga kran la nga try kam nga lali no ikam suwa hausam ar jadi way nga kan mau ngayo tulok mentang la perhat tangar ajar tengah tulok ngayo dangla nga balai kai bol jeung isnam kabang ayo san spa game hila ka tang sausen la yo katulok ciblai kam dalam kam banlik school man kasni man kapor ban ban kre na ying so kai ngani kai la sai
Takadaw ngano fi sipo aja. Kalau ikawai ke pisah ke Malayarap, ya ke longing long sem, lada pilong kibru ke cingit klik, ya ke ying ke sem. Ida kabasok ngilabit banginyo kat ya kabangi kwa. Kadang gawi ka kantin ha kantin ng way kabang. If you can visualize it, then you can definitely achieve it. Tingamdan ni ithan ba ngan ay kata ka jinggan tu gan pami pi ki kena samla gi bay simbanta ha kani ka football tournament. Hande nga sudan tang away bangan ang ipi kalong ba. Supet bet sa Rockland ubala organize ya kani ka football tournament. Rockland du udang kat pihi kasnam. Lada Rockland ukwa ya kata ka pisa baudan ula ban susyang bam enjoy aban nabiang layu ban organize kini ki football tournament. Handai lingba gajing organize yung uya kani ka football tournament u playeru ya kata kalat kalenti nabentagi kena samla kumau kumno bikinla bikinya chakmat kumla balaong iba jusun mana yang bakani kala di kata ka each of skills lani ba ngihap ban pelet jingmut ha ka ai ka ba nginang bat ni bit bat la penyai ru ya ka da ko min sport angkal cuklok ni yang ni kini ki rukom milakai na kapor cikapor idon hakini ki madan ki jongi tendegi kimilen tipak bagata kami semilakai kan rum kan syom kan longdo long seba hapo kami sim ki jompi bapindon kata kami sim ban tre shitom ban len nade bandon ru ke jimbut cubakat ka basyai ka bangong arsap bandon ru ke jimbut ka basyai ka ban penjok lan pesniu yo no le bacim betang i thong ban poi sya ka jingjok ngadon tali mikintin na lengas nong berkau kukurdo ya kaneka klub bukan ayat syafana syakmat hakikam kicam jaka berkentiu ya kikun samla jambas nong bacong katanya kunjuru ngakibok kaneka sni kau mata ya kini art legitim kiban long kinong sedang kaneka sni kaneka turnamen gumta ngakibok epi bapin poi show thong jong jok la ya kabang ya pet ikisap kipong jong kikun samla ki jongi la shisha la khamslam ni thumla shu ban penlong ya ki tournament hapo juga senong bat kibun kidau kawai lese kadai kapisa ban pelong ya ki tournament nyutan kam ya ki sponsors baper ngatarai chief guest ikubur ya kata ban pelong ikino ki kenja tournament kam dito ka football nyutan kam ya kapisa ban pentelun ni kam syakmat pendripan haga bakum kan kapor ka sports club kamla klem dapat sengowe ka jingkublai ya wen ni samla po juga senong samla Rockland marbeniang badu bang syakot ye ya lawan ni syakmat ban aiben sim ya ka klub ban yarap ban sponsor ya kan ka tournament pinishim kan ka kabu ban aiben sim ya pi samla Rockland nagam ta ki kam ki baman kasi ki jong pi bat lingba ka ba pi pila ban pentulun ki kam haga jingim simet ka jong pi pikan mauru ya ka senong pikan mauru ki samla ban yarap ban pendrong lem ya kalengkor haga degasni kawi ka bangakwa ban pasyat ya kasumbo perkat kalong ba kapor kala kajuk kala hakipor ti bamaniswa yong ba ka degree jong ka jimpule kadai ka bakong santam haga jingim jongi kibro hendai la dingi pet ya ka jinglong jingman jong ka ne ka pasai ka mata kadawa di samla kibadon ya ka skill kibadon ya ka sap kataka skill based generation kadai kene ka bangingi im menta da ka baong kumta ngam sumlamut bandong ba ka degree based tamdon kam henry kai ka bakam keren bro hagi ni sing kalong ba ladingi don ya ka sap ladingi don ya ka talent kum kibro minamla bansha pet da ka khmat ka ba ipo lani nyimsa yurat ya ka hok long bro mandru ka jongi de nagara ka daw habang ayu ya pigi samla ki bayang kumne ban yele kai bapong ya ki jersey yele kai ngasuyo mensim nomor bangangit scam bahaba pipong ka jersey pipong ru ya ka ikhtiar ka jongpi kum kiwei na puning kisamla bangi yele kai hamadan da ka jingsu sorong nomor ba kai ka bangi yele kai hamadan ni haban imru ka tu ka jing im sabar ju kamadan ni haban long ki disiplin ni haban long ki badon ya ka jing kli la ka de hapo madan bat sabar ju kamadan kata ka de ka message ka bulkot na kaliang jonga sa sisin ya fi artli kitim na ai kubay kintok ba kajing sedang
kandai na pui ai ka spirit ai ka mensim ka bahe na kamta jungi ki nong kai nam ta jung snong bra kawai nang ba kan ka tournament kan lang ba shong shit ba kum juro kan lang ba job